Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamenta kasngi. Nadu ka khan nyo tari urisau arajar arpuar kaban wan baro kinong tray kontrak ka MEECL na kani ka jila Meghalaya kinsyong syuti lut na markini shimbenta haga jingya pa ba na lum jing shai ka office tray kam ka bahakli du sya office jong ka powerhouse sya secretarian halor ka jingdawa ban itu no ya kinong tray kontrak kum kinong tray bapura. Katay ka jingdawa jong ka MEECL Progressive Worker Union ha ka jingyalam unong yalam uba manti prang lingdo kiri badai u president katay ka kinhun. Na kalyang kita ginong tray casual jong ka MEECL hapo jong kalama MEECL Progressive Workers Union MPWU kibami banyaki akmat office jong ka powerhouse kabadon markmat hascretrian. Hagajing pertasla persya ekatnat penmi boarding ke jela bad uba presdun tensong ubadai umentri katay katnat baga sorkar kadai ban aijing itu no yaki kum kinong tray bapura. Uba mati prangling do giri habaya kran cikilat pathai kubor men hagas ngisdang ya gajing yakhi kabashi kenta uyatu bagajing yakhi kabaningkong kan kod hadu kasngi thoding ban penpau ya gajing dawa baka MEECL kadai ban itu no ya ginong tray bala tray slam kum kinong tray bapura. Uba giri uyathu balada ka sorkar kam sngap ya gani gajing dawa kaseng kanya syaprang gajing yakhi ban syongsngi klem tray kaseng kan aipor hadu ka khatnyo trik urisau ya ka sorkar. Umati prang nindo kiri uwe na kinongkit kam ha kaseng ka MEECL Worker Union ulaong bakani ka jingya kren ban itu no ya kinong tray kontrak kum kinong tray bapura kalong nadu usnem arajar khatpra bad ha katay ka jingya kren latho ha ka jingya kren ba kitu ki bala tray khat sansnem on itu no yaki kum kinong tray bapura ka MEECL. Tega jingtmo jongi ka bangi pelong ya kene ka lunch break dharna kade nak bentar kemat jing dawa jongi ban yo ya regularization lane ya ka jing pen scam ya kinong tray kaswat ki bala tray slam hapo MEECL to kane ka jing yakhi jongi kala sedang nado ka arpo khendai tarik jong benai agos arpo khendai lai peu lai puwe ngila pelong da ka badeng lama yong hadin kata nado san tarik hado khandreu tarik September ngila pelong ya ka dharna dan ka sit in demonstration hang te ha lum jing sai bat menta par gasngi kade gasngi ka bangi sedang ya ka kala ka baar lan ka pali ka baar jong ka jing yakhi jongi ka bangin pelong ya ka ka lunch break dharna ka ban sedang menta gasngi hado ka khatsau tarik ka hado gasngi thoding menta ka tayok ing pengkon bat hadin kata ha ka khatnyau tarik pat ngin pelong ya ka jing yakhi da ka bangin pelong ya ka rally hang te halum jing sai bat ngin pelong ro ya ga jing yai procession na lum jing sai shado sha secretariat kata ka de ka benta ka baar jong ga jing yakhi jong ikum ka union ka MEECL Progressive Worker Union bat u CMD ngi ha ga sngi ka bang isdang ya ga jing yakhi ga jing dang lama yong aka ar khundai tarik aka lai pheu tarik nglai ya pdiang ya ga sithi naki bahaga de kejuk ka sngi lai photrik ngila jubab yang ne ka sithi jongki ba ngi pdiang ya ka ne ka jingkula jongki ban palai ya ka area jongi tang bahaga bayade pat bat ka regularization ngila pan appointment ban ya kenduk ban CMD nak benta ban ya kren lan ban ya negotiation across the table lang ha po ajrong ka miat bangin ya kren nak benta kan ya ka regularization Ndrai haduk menta nagaliang ka management ka krempat khot ya kren yengi.